Haga jingle kai Super Cup happening ke Hyderabad Persya ika Sreni didikan. Haba pai shikane ke jingle kai ke Sreni didikan kalala ban film suk ya ke Hyderabad da saw lakaway. Yang ini ke saw gol jong ke Sreni didikan layo ban tap tang haga kela step. Agway par ke jingle kai happening ke Mohun Bagan SG Persya ik East Bengal. Haga ke jingle kai ke East Bengal kalala ban film ya ke Mohun Bagan SG da lai lakaway. Bad haga ke jingle kai Clayton layo ban tap Argol haga ban ta ke East Bengal. Baleng baga dengan jingjau ke East Bengal kalau yo benrung syaga semi final. Haga jingle kai Super Cup Italy semi final happening ke Kenhun Martinez ke Inter Milan Persya ke Lazio. Haga dengan jingle kai ke Inter Milan kalau la benpelim suk ya ke Lazio dan Lailanot. Haga jingle kai Africa Cup of Nation happening ke Guinea Persya ke Gambia. Aba pai shang nega jingle kai ka Guinea ka lala ban pelim dai welanot badia ka nega chigol jong ka Guinea layo ban tap haga minit ka ban reu phukundai leng bau kamera haga wai par ka jingle kai ka bahab haga group C hapring ka Kenhun Sadio Mane ka Senegal Persya ya ka Cameroon haga nega jingle kai ka Senegal ka lala ban pelim suk ya ka Cameroon da laila ka wai pada haga negi jingle kai Sadio Mane urang ile kai bakan sai jong ka Senegal ulio ban tap shigol hashwa ban kut ka jingle kai kata haga minit ka bakan dai peu plus san haga jingle kai Asian Cup ka bahab haga group C happening ka Hong Kong China Persya ka Iran aba pai shag negi jingle kai ka Iran ka lala ban lim dai welanot ya ga negi shigol jong ka Iran layo ban tap haga minit ka ba ar peu sau leng ba u khayedi haga jingle kai ka bahab haga group D happening ka Vietnam Persya ka Indonesia haga nega jingle kai ka Indonesia kala khori ka nam job dai wela not ya ga nega shigol jo ka Indonesia layo ban tap leng ba ka penalty haga minit ka ba sau peu ar haga wei par ka jingle kai ka bahab haga group C happening ka Iraq Persya ka Japan bad ga nega jingle kai ka ba itnat ba happening ki artli ki Kenhun haba pai shang nega jingle kai ka Iraq kala yo shwa ban khi jar nengkong tang haga minit ka ba san leng ba Hussein badai hashwa ban kut ka gela step kada haga minit ka ba sau peusan plus sau ka Iraq ka yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar bad sai sin ya ka ni ka gol yo biang ban tap leng bau Hussein badai hashwa ban kut ka jingle kai kada haga minit ka ba khandai peu plus lai ka Japan ka yo ban tap ya ka shigol leng bau Endo bad hadu kut ka jingle kai ka Iraq ka lala ban lim ya ka Japan da ar ka wei haga jingle kai parlok hapring ka El Salvador Persya ka Kenhun Lionel Messi baru Suarez ka Inter Miami bat ka nega jingle kai ka Baningkong jong Luis Suarez na ka Klopp bat ka deru ka sin ka Baningkong hadin lais nem tam bagini ki arhot kirang ile kai bakan sai jong ka Barcelona kiyo ban mi madan na ka ju ka Klopp haba pai shak ka jingle kai baro artli ki Kenhun ki klemla ban khi jar nadu basdang ka jingle kai hadu bukot jong ka jingle kai